jingbym leh ei ei ka sorkar jylla ïa ka jingmudui u Bah Erwin K Syiem Sutnga kaba u la phah sha ka Deputy Commissioner jong ka East Khasi Hills District halor ka mat ban pynkynriah ïa ki briew na them Ïaw Mawlong ka la pynlong ïa u ban ai jingïaroh pharshi ïa ka sorkar da kaba ong ba ka plie ka jingkhang ïa ki riewlum ka jylla ban ïoh jaka lang ha European Ward. Kum ban shu kdew ba ka sorkar jylla dang shen ka la ai jaka haduh 1.4 acre ka jaka na ka bynta ka jingthmu ban pynkynriah ïa ki briew na them Ïaw Mawlong bad katei ka jaka ka dei kaba don pyrshah ka jaka ba ïeng ki ïing sah ne ki quarter jong ki nongtrei ka Shillong Municipal Board ha Bishop Cotton Road kaba don 2.14 acre. Kum ban shu kdew ba u Symbud Myntri Rangbah ka jylla u Bah Prestone Tynsong u la ong ba ka sorkar ka la khmih lynti ba ha une u snem 2024 yn lah ban poi sha ka jingïasngewthuh jingmut hapdeng ka HPC bad ka sorkar jylla halor ka jingthmu ban pynkynriah ïa ki 342 tylli ki longïing na katei ka jaka. U Bah Erwin haba kren bad u Shillong Mail u kyrwoh ka atiar u la ong ba bun sien ka sorkar ka ong ba u kren pyrshah bad mynta ka kynti un hap ban ai da ka jingïaroh. Phi i ka status jong ka Land Transfer Act, nga la lap ba ka sorkar ka jong ngi da kaba don burom ka kheiñ kam kai ki aiñ kiba ka thaw. Ïa ka petition kaba nga la phah ma nga, ym don jubab. Shu sngap beit jah. Ka DC ïa kato ka por, ka Kong Isawanda Laloo, ka khlem sngewkhia ïa kane ka kam ban ong ba ka ktah ïa ka tribal land kaba long kaba kordor haduh katta katta ïa ngi ba ngi hap ban ïada ïa ka katkum ka Act jong ka sorkar. Nga ai kato ka petition, imat tip dang lap ne ym lap shuh kato ka petition ruh. Nga shu bret sha khyndew. Kata ka dei kawei. Kam don ka jingkordor jong ka Land Transfer Act ban ïada ïa ngi. Kata ka dei kawei. Kaba ar ka long ba nga sngewtynnat ba ka sorkar ka la plie lynti ïa ngi mynta, ki bym ïa don jaka puta, kiba hap ïa shong ïing wai, kiba hap ïa wan trei na nongkyndong shane sha sor, ba ngin ïa ïoh jaka hangtei hapoh European Ward. Namar lada ïa ki Kalmator la ai jaka, ba nang ai shuh shuh, te nga don kane ban ong ïa u paidbah ka ri, to ïa leit hapoh DC office, hapoh Revenue Department, to ïa apply noh ïa ki jaka ki puta kita kiba dang sah, bad ka sorkar kan hap ban ai. Namar balei lada ïa kita i ai, ïa ki paidbah jong ngi pynduh, te kata tam long. Te namar kata ka daw, khublei shibun sorkar MDA number 2 ba phi la plie ïa ka jingkhang ba ki paidbah baduk basuk ki jong ngi, paidbah bym don ïing, paidbah bym don jaka hapoh sor Shillong, mynta kin wan apply noh khnang ïa ki ruh phin ai jaka. Kata ba nga mut ban ong. Namar balei? Lada nga kren pyrshah ïa kata ka jingai jaka ïa kita hangtei ruh, kin ong ba Erwin ba shu pyrshah beit, ngam kwah ban poi sha kata. Te ha ka jaka ban ïa poi sha kata, ïa ka sorkar ka mat ai jaka ïa kito hangto, tang ba ai jaka ruh ïa ki paidbah ki jong ngi. Namar balei katne balei ba plie Kynrad, mo, bym lah ban thied ïa ka jaka, lada ïa ki IAS officer hangtei hapoh New Shillong lah ban ai 1 tyngka 1 square foot ba ki ïa thied, te ïa ki paidbah jong ngi ai 1 suka kein. Na phi ong kumno? Ai mat ïa siew 1 suka 1 square foot te mat ïa ïoh jaka 200 square foot, 300, 500 square foot, mo, 1000 square foot. Mat ïa shna ki ïing ki sem, ki ïing kiba itynnad, ki ïing kiba skhem. Khnang ba kita ki jaka kiba mynta kiban jyllei da uta u Kalmator ruh kin don ki Khasi ki jong ngi ruh kiba ïoh hangto. Te kan long shisha ba la leh bha shisha ka sorkar MDA number 2, wat ïa u Khasi u jong ngi uba duk ba shitom ruh. Nga sngewtynnat ban ïathuh ïa ka jaitbynriew ba nga la jan dep ïa ka kot kaba ngan publish, kaba ngan pynmih ka kot, kaban ïathuh dud naduh ka por phareng kumno u knieh ïa ka jaka ka puta ka jong ngi. Kiei ki kot ki sla kiba don ban pynshisha, ki hima ki jong ngi kiba la duh kiei, bad ka jaka ka puta ka jong ngi kaba knieh bor u Assam, kiei kita ki jaka kiba ngi dei ban ïoh, bad kiei ki kot ki sla, bad kato ka map 1892 ruh ngan shon ha ka kot ban ïoh ban sam paidbah ïa kane. Te kane kan long kaei kaei ba wat lada nga, wat uwei pa uwei lane kawei pa kawei ka dkhot jong ka jaitbynriew, lada ki sngewdonkam ban ïasaid lem, kin ïoh ïa kane ka kot ban pyndonkam ïa kane ka kot ba kin ïoh ban ïasaid.